kam tu kam thiem Nongbah Shillong kat banang mi kisngi kalanang jur bar kalanang shirkhai hakaba ki bre ke bele ekni ka kam kim dan shu kanu ke jingtiang bar ban le ro ekni ka kam habashet habashai kaba penlingo ka long batang hakini ki khinyat singi ki bladep lala ban sakhi ke jingkiu jingi kam tu hakani ka Nongbah lingba ka jing yo lum yaki video ki blasa pryang hakiran san social media ba pen iru ya ka jing shlur jingi ni ki breu bantu amtang na ki dukan ni ki yeng ki sem Henry ban leru ya kini ka kam Biang wat ha ki yeng maniru kumjo mar kani ka lawan ra ka jing chong sia na ka mantai ki bon ki nong chong snong ka jing ka li ka mi ka long ka ei ka daw ka pen long ni kini ka kam makan kiu tang ha kini ki khindiat sngi la ka long na mar ka jing jur ka kam khai ba ka jing jle ki nong di drugs lani ki dan ki wei pat ki daw ban pen long ya kini ki brio ban ne kini ka kam bad ya ka ni ka shong ha ka bol jong ka an ban lap ya ka daw telong jing kini baro dang haga step ka arhu pratrik nai weng kini ka kam tu kala Biang haga Ïingmane Unitarian ka badan Madan Laban haga step perngap lai beje AA haga bagi bre ki bam tip ki ki a kila yo aban tu nya south li ki khusin ti nong ban art li ki khuri na ka te ka Ïingmane haga bagi la persang ru ban liet ka almari Henry na ma ka jingyo sngo no jing ki bre ki badan haga te ka Ïingmane ki te ki nong tu kila hap ban pet no Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi Ïingmane ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya